Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki dkhot ka Standing Choir jong ka Jingïaseng Samla Nongrmai Presbytery, ka Standing Choir Jingïaseng Samla Kynrut District, bad ka Jingïaseng Samla Balang Presbyterian Kynrut, ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2025, da ka jingsngewsih kthang, ki la ïeng ha khmat ka synduk ba la thep ïa ka met ba dang sah jong u samla Jasper Diengdoh, ban ai khublei khatduh ïa u da ki jingrwai shuwa ban rah noh sha lum jingtep. U samla Jasper Diengdoh u dei u Assistant Choir Leader ka Standing Choir jong ka Jingïaseng Samla Nongrmai Presbytery, uba bat ruh kum u Choir Leader ka Standing Choir jong ka Jingïaseng Samla Kynrut District bad ka Jingïaseng Samla Balang Presbyterian Kynrut. U la shah jied kum u dkhot ka Komiti Balang Presbyterian Kynrut naduh ba u dang don 23 snem ka rta. Bad u la don bynta ruh ban ïakit ïabah ïa ki kam shnong bad ki kam seng samla shnong. Lah ban pynkynmaw ba u samla Jasper Diengdoh, ha ryngkat u samla Ïalam Shaphrang Marngar, ha ka 5 tarik u Kyllalyngkot 2025 ki la khlad noh na kane ka sla pyrthei, hadien ba ka kali ba ki shong ha ryngkat ka kynhun choir ka la noh shariat katba ki dang thmu ban leit rwai choir sha ka Jingïaseng Samla Mawdem District, kaba la long ha ka Balang Presbyterian Nongrilong. La pynïaid ïa ka jingleh niam ba khatduh ïa u samla Jasper Diengdoh da ka District Kynrut, katba ïa ka jingleh niam ba khatduh ïa u samla Ïalam Shaphrang Marngar la pynïaid da ka Balang Presbyterian Kynrut. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren bad ka jingbuh syntiew na ka Seng Samla Shnong Kynrut, na ka Jingïaseng Kynthei Balang Presbyterian Kynrut, na ka ïing bad na kiwei kiwei. Ïa ka met ba dang sah jong kine baroh arngut ki samla kiba la khlad la rah lang ha kajuh ka por sha u lum jingtep ka Balang Presbyterian Kynrut, ha ka jingsynran lang kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor nalor kiwei kiwei. Bah Jas i dei iwei na ki dkhot naduh ka snem 2018 bad haduh mynta ka sngi. Bad ynda ïa long ruh kum u dkhot jong ka choir jong ka Presbytery, katba ka Presbytery ka standing ka dang don. Ki don kiei kiei kiba pynkynmaw ïa ngi bad ïa nga kum u hynmen, lah ban ong, bad ïa ka choir hi baroh kawei. Hynrei kum u briew bad kum ki briew, ngim pynleit jingmut ei ei ruh em ïa kaei kaba ma i la kren lypa. Ba kata kaba nyngkong ka long ba na ka liang jong ka Jingïaseng Samla Nongrymmai Presbytery ka la shaniah ha i bad jied ha i ban shimti ïa ka kam kaba thymmai kum Secretary Singing Committee jong ka Jingïaseng Samla Nongrymmai Presbytery na bynta kane ka term kaban wan. Hynrei im shym la lah ban pdiang ïa kata, i la kloi ban resign lypa noh i ban sa shimti ïa kane ka jingïaseng samla Nongrymmai Presbytery ka ban sa long ha ka 26 tarik ha ka balang Presbyterian Umñiangriang. I la kren lypa ruh ha shuwa ba ma i ha ka 5 tarik in sa leit noh na kane ka sla jong kane ka pyrthei. Namar ngi don ïa ka jingpractice jingrwai ha ka 4 tarik. I la kren lypa ba i da pan map ruh ba in ym lah ban wan sha kane ka practice ha ka sngi Saitjaiñ kaba dang shu dep. Ba i da ong ruh ba ngam thikna ba ngin ïoh ban rwai ha ka jingïaseng samla Nongrymmai Presbytery ka ban sa long. Hynrei kum u briew bad kum ki briew ngim shym la pei phai ïa kita kiei kiei baroh. Bad i ban sa shimti ruh kum u choir conductor ha ka snem 2027. I la kren lypa ruh ba ïa kane ka kam nga lah ne em ban shim. Hynrei wat la katta ruh ngan pyrshang. Bad i la kren ruh na bynta ka ïing ka sem kaba ngi shongkai. Ha kaba ïadei i ban ñiew na bynta jong ngi kiwei kiba don la ki jong i mei i pa i ba ïeit jong ngi. Hynrei ma i i ong ba nga dei u nongkyrshan ïa ka ïing ka sem. Nga hap ban peit ïa ka ïing ka sem bad kumjuh ruh ban kyrshan ïa lade na bynta ka kam jong ka standing choir bad kumjuh na bynta ka Presbytery. Ngim don kyntien shuh da kawei ban buh ban ïaryngkat dor bad kaei ki kam kiba phi trei ba phi la leh na ka bynta ka Presbytery bad kumjuh ruh ha ka choir hi baroh kawei. Phi la noh u synñiang uba khraw uba ngi ngim lah ban siew kylliang shuh bad jas. Hynrei U Blei u tip. Hooid, phi la pynjaw ummat ïa ngi kum ki dkhot jong ka standing choir naduh 2018 haduh mynta. Ïa ka ïing ka sem, ki lok ki jor, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong phi. Ïa ka jingïaseng samla Nongrymmai Presbytery baroh kawei. Bad khamtam eh ïa ka balang kaba phi don. Khatduh eh na ka liang jong ngi kum ka choir bad na ka liang jong ka Presbytery na ka singing committee. Ngi phah ïa kane ka khubor ka jingsngewlem sha phi kiba ha ïing sem baroh. Naduh mei, mei, ki hynmen ki para, i pa jong phi. Ba U Blei un phah ïa u mynsiem jong ka jingpyntngen kumba u la kular. Ba un pyntngen ïa phi kum ka ïing ka sem. Bad kyrmen ruh ba phin ïoh ïa uta u mynsiem u pyntngen ïa phi kum ka ïing ka sem. Bad ïa ngi kiba ïadon bynta ha ka jingïadei bad i Bah Jas. Leit suk Bah Jas, ka dei ka kyntien kaba khatduh na ka liang ka jong ngi. Shong suk ha ki ksam kti ki jong U Blei. Ka jingrwai kaba ngin ai hapdeng jong phi mynta ka long kaba ngi lah ban ïashim bynta lang da baroh na ka kot jingrwai ka nombor kaba 381. A jingaiei ba phylla tam. Bad la don ka jingpynbeit ba na ka bynta ka jingrwai kaba kyrpang kaba ngin rwai na bynta jong phi Bah Jas kan don ha ka 26 tarik jong mynta u bnai January ha ka jingïaseng kaba ar ha ka jingïaseng samla Nongrymmai Presbytery. Te to mynta ngin shim bynta lang na ka jingrwai ka nombor kaba 381. Ngin rwai da ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar, kaba saw bad kaba san. Kaba ngi kum ka standing choir ngi ju mlien ban rwai ban ïashim bynta ïa kane ka jingrwai ha shuwa ïa kaba ngin sdang ïa ka jinghikai jingrwai ka jong ngi. Nga kwah ba ma phi ruh Bah Jas phin shim bynta lang bad ngi. Ka choir. A jingaiei ba phylla tam kaba pyni ïa nga. La nga la jah, ïa nga la shem, pyni u la shisha. Ka dei jingai ei jong U Blei, jingtieng jingbieit bynduh. Naduh nga man ha la dohnud, jingkordor jong ka ruh. Blei kyrkhu ïa ka ïing ka sem, ka balang, bad ïa ka Presbytery baroh kawei. Leit suk leit jes. Ngin sa ïashem ha ka ri kaba ngi la nang pynkhreh lypa. Na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Tang shiteng por phi her noh nangne sha lyndet oh. Ha ka pyrthei ba ngim kynduh shuh. Phi la ïehnoh ïa ngi ka ïing ka sem baroh. Ki rop ki jor la i pat wan tang jingkynmaw. Ha la dohnud tang ummat kiba jam. Ngin sa ïashem, ngin sa ïashem, ngin sa ïashem, ngin ïashem lang hangne. Wat la hangne phi ïehnoh noh ki jor baroh. Ngin sa ïashem, ngin ïashem lang hangne. Mister Jasper Diengdoh u dei khun jong i Late Kongno Liantis Diengdoh bad i Bah Sikrin Marthong kiba na ka shnong Kynrut bad kiba sah nyngkong eh ha ka kyntoit shnong Jadoh. U don hynñiew ngut shipara, lai ki shynrang bad saw ki kynthei. U dei uba nyngkong duh deng ki shipara. La kha ïa u ha ka 21 tarik December 1995. Ha kaba u la dap 12 snem, u lok ba dum u wan ban tap ha kaba ki la duh noh ïa la i mei iba ïeit ba thoiñ jong ki. U la dei ban ïaid ïa ka lynti kaba shitom sat lem bad para. Haba i mei i la ïehnoh khunswet ïa ki, i mei ïeit jong i, i Mei Deng Drial Diengdoh. Lem bad kiba ha ïing sem, ki sumar bad ki peit ki khmih ïa kine ki khunswet. U im kum u khynnah ba lui lui hapdeng ka jingduk jingkyrduh. Hadien ki wan rah ïing noh na ka kyntoit Jadoh sha ka kyntoit Dong Mawkroh jong ka shnong Kynrut. Ha ka por jinglong khynnah u ïeit ban leit sha ka jingïaseng. U bang eh ban kynud ïa ka jingrwai sha mynsiem ba sngewmlung. Um shym la ïoh lad ban leit skul bha kum kiwei ki para khynnah. Namar ka jingduk bad kumjuh ruh um da dei u khynnah ba koit ba khiah. Ki jingeh ba ka ïing ka ïakynduh ka pynlong ïa u ba un hap ban kit khlieh hi ïa la ki para wat la ha ka jinglong kum u samla rit. Ha ki sngi ki jinglong samla jong u, u thrang u sliang ban tip ïa ka tonic solfa. Kumta u la pyndep ïa ka term 2 jong ka tonic solfa ha ka skul hikai tonic solfa jong ka jingïaseng samla Kynrut District. U long samla ba la bang eh ïa ka jingrwai bad ha u lyngba ki jingrwai ba u la thaw, ïohi ïa ka sap jingthaw jingrwai kiba la pynpaw ba bun bah ki jingrwai. U la long kum u dkhot ka standing choir ka jingïaseng samla Kynrut District la bun tylli ki term. Mynta u long kum u choir conductor jong ka standing choir. U long ruh u chairman jong ka seng ïing committee jong ka jingïaseng samla Kynrut District. Kumjuh ruh u long u dkhot ka standing choir jong ka jingïaseng samla Nongrymmai Presbytery. Bad ruh kum u assistant choir conductor jong ka. Ka jinglong Khristan ba shim khia bad minot jong u ha ki jingshakri Blei. Bad kumjuh ruh ha ka jinglong ba shisur shidur jong u ka la pynlong ba ki riew dkhot ka Balang Presbyterian Kynrut ki la jied ïa u kum u dkhot komiti balang naduh ka snem 2018 haduh mynta. Ym lah ban kynthup lut ïa ka jinglong jingtrei bad jingshakri une u khun samla, hynrei kum ka balang ngi ïohi ïa ka jinglong sida jong u, ka jingaiti smat jong u ha ka kam u kynrad bad ka jingkitkhlieh ba pura shisha ïa la i mei ïeit, ki para baroh bad ïa la ka ïing ka sem. Hapdeng ka jingkmen ba ki don ki samla ba kum ma u bad hapdeng ka jingkyrmen shibun ïa ka kam u kynrad lyngba jong u ha ki por ban dang wan. Kyndit kynsan ha ka step sngi U Trai jong ka 5 tarik January 2025, kumba ha ka por 10 shiteng eiei, katba ki nang leit da ka kali bad ki para samla ban ïashim bynta lang bad ki khun samla ka Balang Nongrilong ha ki jingrwai jong ki ha ka jingïaseng samla District Mawdem. Ka kali kaba ki la shong ka la noh sha riat shibun kiba mynsaw bad arngut ki khun samla ka balang, Master Jasper Diengdoh bad Master Ïalam Shaphrang Marngar, ki la leit noh sha la U Trai. Ha ka rta kaba 29 snem u la ïehnoh noh shadien ïa la i mei ïeit, i pa, i hynmen, ki para, ki mei nah mei san, long kñi long san, kiba ha ïing ba ha sem, kiba ïeit ba thoiñ, ki paralok samla, shynrang bad kynthei, bad ïa la ka balang. Ka long ka jingduh kaba khraw kaba ym lah ban batai. Hynrei ngi pdiang ba kiei kiei baroh ki long ha ka jingpynïaid U Trai bad U Blei jong ngi. Ha ka jingïaid lynñiaid pyrthei sawdong dap ka ut ka jaw mat. Haba beh ïa u tiew ba bun rong, ïa u shyiap pynban nga bat. Ha ban ïohi ïa u Jisu Khrist, ïa u Jisu kordor, tang ïa u marwei nga mon. U long tiew lili ka pynthor bad tiew kulap ka Sharon. Ynda poi sha ka ri basuk ngan sa ap ha jingkhang. Lada yn pasiaw tang u Jisu, khyrdop bneng kan sa pynlong. Bad u paid nongrwai ngan ïasoh, angel ruh ki don hangta. Jisu kordor, tang u Jisu kan ïai long jingrwai jong nga. Suk ha ki kti u Jisu. Ha ki para samla baroh ha ngi kin sah ki jingkynmaw. Hangne ha ka pyrthei ïa phi ngim ïohi shuh, hynrei ha ïing U Blei ngin ïakynduh. ktien ka jong U Blei, kitab Isaïah, ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba 8, ka ong kumne. Uta u phlang u ïap tyrkhong, uta u syntiew u tlor noh, hynrei ka ktien U Blei jong ngi kan neh junom. To ngin ïa shah shipor. Wat la ka dei ka sngi ïew hangne shnong jong ngi. Ïa ka ïew ngin dang ïa ïoh. Hynrei ïa kaba kum kane ka por ba ngin ïa khublei khatduh ïa kine ki arngut ki khun samla kiba ïeit eh ki jong ngi. Ngin ym ïoh shuh lano lano ruh. Nai da ñiew tang shuh ïa ki matti kiba kordor. Une u para samla, u khun samla u jong ngi. La biang katto na ki kyntien ba shong Blei shong khia kaba phi la wanrah lyngba ki jingrwai. Ym don dor shuh ban thied ïa ka jingkhraw ki kam kaba i Bah Jasper Diengdoh, u khun samla, hapdeng khyndiat tylli ki snem u la leh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Shisha na ka liang jong nga, na ka liang jong ngi khamtam ki nongsharai, ha ka balang, ha ka district, ngi dang khmih lynti shibun na ka bynta une u khun samla. Namar ngi ïohi ha u ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, kiei kiei kiba kynja Blei. Khublei shibun i khun samla, choir conductor jong ka Standing Choir Nongmai Presbytery jong. Ha phi ruh i la ïathuh lypa. Ha ngi ha ka ïing ka sem ruh i la ïathuh lypa. Shuwa ba kan jia kane ka jingjia, u la ïathuh lypa, u la ïohi lypa, u la tip lypa ïa kiei kiei baroh. Kine shongkai bad ka ïing ka sem kin ïathuh ïa kiei kiei ba u bah, ba u bah, phi ki para, phi ki bnyukor, u kren, u leh lypa ha ïing ha sem. Nga la ngoh ha ka step sngi U Trai, kumno re kumno. Nga peit ïa ka status jong i Bah Jes ha WhatsApp. Baroh shi katta ka don ka dur ka jong i. Hynrei kam don shuh. Kam don shuh. I la weng noh ïa ka dur ka status. Bad kawei na ki bynta kaba une u samla u la kren lypa ka long ha ka profile jong ka WhatsApp ka jong u, u buh ïa kine ki kyntien. Ha ki ummat la kha ïa nga ha pyrthei shong basa. Ryngkat ki ummat ruh ngan leit phai na pyrthei shong basa. Kita ki dei ki kyntien kaba une u samla u buh. Bah Jes u dei u briew jong ki ummat. History kaba nga la ïohsngew na ka balang, ïa ki lynti ki snem ki ummat. U samla ïa ki lynti kiba bun ki jingeh, ki jingkynduh. Briew ba shem shibun ki jingkynduh, ki sohsat ha ka jingim ka jong u. Ngi pynlut. Balei ngi don hangne ngi pynlut? Katno tam lei lei phi ka ïing ka sem. Wat ma ngi ruh, katno ngi sngewthuh, ngi da pynlut eh. Ba lada ka long ka mon U Blei, balei ka jia kato ka jingjia? Hynrei tang kawei ngi tip ka long, U Jisu u ong, ynda nga la dep ban pynkhreh ïa ka jaka ïa phi, ngan wan ban shaw noh ïa phi. Ban ïa kaba donkam ma phi ki paralok samla, ka jingïaseng samla, ka balang. Ban ïa kaba donkam i mei deng, i mei ïeit jong i Bah Jes, phi ki para. Ban ïa kaba donkam ma phi ma ngi kiba da kem ha pyrthei. U Blei u ong, nga la kham donkam ma nga. Nga la kham donkam ma nga. Ong ka jingrwai. Tem duitara, tem duitara, ha bneng kan ym kut shuh. Kiei kiei ki matti jong i Bah Jes ki sah sa tang i jingkynmaw. La in leit noh na pdeng jong i jynduh. Hynrei jingrwai ki jong i, ka sur ka jong i kan ïa i em. Ngi don ka jingngeit kaba skhem la bad phi kum ki standing choir, jingïaseng samla balang, phin ym ïoh shuh ka por ban roi choir lem bad i. Hynrei ngi ngeit skhem U Blei u donkam ha ka choir team ka jong U Trai. U Blei u donkam ha ka kynhun rwai ka jong U Trai, ha kaba ki angel ki don. Ka jingduwai ka jong nga bad ka jong ngi ka long, Trai, pynmih shuh shuh ki Jasper. Pynmih shuh shuh ki Jasper. Ngi bynnud, ngi sahnud na ka bynta jong u. Ta ka jingduwai ba un pynmih shibun ki Jasper kine ki sngi. Ki Jasper ki samla kynthei, ki Jasper ki samla shynrang. Kane ka long ka por kaba khatduh sha tymmen basan chairman ba ka ïeng hangne, ba na ka liang jong ngi kum ka balang ngin ai ka jingkhublei khatduh ïa une u khun samla uba ngi ïeit eh. Ngi ïeit eh naduh ki khynnah haduh ngi kiba la san. Ngi ïeit eh, ngi ñiewkor ïa u. Bad kum ka dak ka jingsngewburom ïa u, bad ba ngin ïakhublei khatduh, nga kyrpad ïa ngi lang baroh kum ki khun jong ka Balang Presbyterian Kynrut kaba ngi don ha kane ka por. To ngin ïeng lang, ngin pynlong kum ka jingsngap jar kumba 10 second.